ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan real tergupunai March haka porsi phoba jem step hashulong tura bat cleariat. Kecing penyap dusman ki do hawa kri kabadai ka wa ka bahek tam bat jurong tam ha Eastern West Khasi Hills District kadai ka mat ka ba khamat ka bagi pat ba ka than kia kren harum haneng ha ki ni kisnem ki blalet no kham tam ha ding jing sapriang state ki dor ha kren san social media ka pen I ka jing la ya thma ka we ka kin hon ya ka wa kri house nam ara cha phulai ki bla penyap dusman ki do ha ka ni ka wa da ka ba penan kam da ki dawai ki balong bi Pentek lah kami kena kejing syak penyap dusman juga do hawa kri, bat hawa rina katanak redok kha jangka Eastern West Khasi Hills, kelari ben penlong dari program pensungutuk pat ba, bat ru ben pensyai ki pat ba, ya kejing dan ki skim ki ban la ben yarap ya ki pat ba, ki bakwa ben buk pong redok kha. Lak ru ben ken mau bahak RPR teri ujul liu arca RPR, katanak redok kha kala pelat, perat cipoh jar teli ki sembai dok kha hawa kri, dak babuk ru ya ka sign board ha kejing king kri. Hagi sautuli ke program la penlong ha dongki ingding, nong klau, kenrut, bat mau panyo, lalu Deputy Commissioner ke District ke Tanat Pulen, ke Hima nong klau, ke Krishi Vigyan Kendra nong Shillong, ki Sordar Shnong bagi seng bahalang, ki lawan banyak snok ketilang, ban ai ke jing pensyai pat ba, halor ke jing syap penyap dusman ki doom hawa kri berwak rina. Laban penkan mau berjing syak penyap dusman ki do hawa kri. Kala penlong ki KSU nong Cloud Circle. Lakum bakat tu kat nes nam bagian jim kia. Ban pet bat sumar ya kani gawa. Rewat la keseng kala treshi tom ban penek pensai ki do ha kani gawa. Ki beri ki bom dan syui ki jing tip lem ki dang yok lat hi ban lit penyap dusman ya ki do ki badan ha kani gawa. Ngapai kiki Sordar Shnong hang ni ngai bikin mensiam namar belai sak berngem ha ukwan lalot simet dai dum dai Sordar kiba pun kiba lang ki kwa balik kwai nak mata pan im jak kho kim yo su dai dang nak dau kwan lalot we argut ha kene ka senam ka peladat ar hajar abar dang pelong ya awareness program ar hajar apply lain la tek da wai la dusman la set bom mi kena kwa di baro oi baladon na pleng Sordar ki baprut ni nga kion em ladon ki ba le kum tam tan na kaliang jongi du kwa ban le ngong khile sei phun le yang wa khri ngong penwan ni ka wa khri ha plau yeng sele kat baman pimla ban penwan ni ka wa khri po plau yeng beli khile le swa khri ka wa khri kam dei ka jong pi na tu kani sayo banwan ngin lehes bro mo ngin sempat syah penajam kuli bar hakata kapon selik ras sana ngin kerpat sakano madam sakano sing ngin perlong ja awareness program kitip bahate henry kile kenang apa pile kenang pinmat ya kejinga dan kalian kejona nga tentu ya kinong senang ya kisordar senang ladadon babarngan wating wanito ngin pakem syua ngun le ya kata kam ngin pakem senang namar balai mlongso kan ya keren nak kecil mlongso kan sistem nak ai ar hajar buar kita yo kan ni kinong syodo hakmat jonga ki siap du bom mak kilwan pan mak ngelamak minta senar ngso ki berngambian ngin hap pakem gitu kita nak le semua kalau pilak nunu nong le dusman kembek lalu pemut ban Syan tagadur de pilak. Lalu pilak ban put ngilak ban pak gitu. Tak no sing ini kerpa. Kamdai kecing ban pawai nak benta jong no Ndai kecing ban pawai jong kinong senang ki mamarjang nang ne. Kesisin ngada tentu wahadu ni kilong kemel. Lada piyo ini tidak lek kum kita mut ban penjat ya kita ha po kawak ni
ni pun beran shano sebut dan nomor pun tip sini ban kloy ya kaman ya rabi ha kasnam wala da ngilafir bat menta snam nginum pil syu nginum sa kelas syu lan nginum pa kelas syu ngin sila ya kaman pentri kam hok na kaman ta ban yada ya kani kawa kim babun nang ni kim don pisa ban tiet dawai ban syok do kim don pisa ban tiet yu tu bom bat ban breksa kim don tang ukwai Umatang hapok si sepak tengkal ayo balik kuai ban lalak ban pendap ya yang kasem la dayo arkilo syahadat kawa kri ke de kawa ka badonnam joket himanung cloud bat joket khasi ke jongi barok kawai henry lada kili ke barok kiduk kidan bat kijalo alesi kanamla ban kring ya kibapun bakin wan ban yu kijat hapok joket de kawa kri bapaunam ke jongi maka jing yap pathar di dok ha kawa kri kalalong shir thai ha kham tam ha ki di gisnam te kai ka pangi don galong ban ai ke jing kai ke jing penshai ha po jong ki balani kuwa ban ne pensa ki do ki do pnat ki jongi ni don kam borobor ban yeng ban le persa ya kita ki ba persyang ban do jai ya ke jing kharo jong ki dok ha po jong ki kawa kri ka jongi ni don ye ka thong kum ka hipa dong klau leng ba ko fes ki dong sim ba dia trilang bat ko fes fishery na ka benta ban long ye ka wa kri ya ka nu ko ka benta kum kata ka fish sanctuary lali kata ka jaka ka ban pune ensa ya kata ki dokha ya ka ban bu apo jo kata kawa ba kita ki dokha kin don kin ju kin sa kin shong apo jo kata kawa ba kini le si lali gila ban penurlong da ka ji trilang jong pi nok song song jo ka dong ka thang in sala ya ka ban kri ka pun di tourist si banwan maju kejap hang de po wa kri ka tourism department kala develop ya ka wa kri ha ka ban sna ban ni tenap ya ki jaka jo kai nangta kala bu rutu zip line ha ka ba ki bia ko wan kila ai ka ban song rutu zip line na siliang sa siliang bat bo ai ka thong ba si sin ka sngi ka de wa kri kan kringi ka babun mat kan ai ka kamai ka ji na ka ta jong ki gedong song snong jo ka de ka dong ba ka than na ka ta ki tu ka baju le dusmon na ka banta ban penyap pathar ya ki do ki do pnat na ka liang ka environmental jo ka himanong kla ka maham na ka banta jongki balada danglap nang ni sakmat ka an kan tri kam tenge na ka banta jongki nang ban wara ikan ni kawa kri kawa kabala bingin pne pensa ya ka jing don jongki do ki do penat hapo jongki ni kawa kri ka jongi hasilen ter jongka nu ka jong ka fishery department kalong ya ka ban ko ya ban tiêu ya ka yo ka kon ban tiêu ru ya ka jing pen ni do kha ka jela ka jongi itep ba ka jela ka jongi dan ki shu import ki dok khala le ki shu salam na ki wei pat state jong tadi India in jing ai do mi skin dalam kolom yang ki bang ni la ya ka ban kot kumbah dus pa tadi ki pong dok kha ha bo ka district jong ni hang for eastern west khasi hills district kata la no ya ka ma kha ashan block ting yo ki ni dok kha ha bo ki berhenti yo ki ha lebih banyak ki d'abord ti nombra ti andrà ti do fare da ti devi do fare ti in a po io qui ha ti sono e poi cosa che si va calonga bale più de ni pensar ya ti con ti va da ni va da ti trop ti do kha ti ya ha to ba ni no so so kim lu ba ban ki na kim tip atau la penyak ha nu ko kom ni namang ladang ni bang ni kita tidak kha kata ya ka ka kia ka jong ki bio de kom ta yo i ba kata rajing sniu kata ka shalom dalong wa ka jong ki ba ki lim kha jong ki le se kan long kan poi ka por ba ki nun se so shu ha ka ba man kan ke ya ki sa ki lim kha ba ki sai ki jong ki kom chu i ki ma ki ma reng le se ki sa shu job la ne ki sa shu yo e ki ni ki bi ki ba la ai ha ka ba tan yak ki ni ki dong kha ka long ka i ka ba so si ni na po ka department ko jong ni don ye ki loss ki ba ya da ya na ko ta ba ni nang ban ya da ya ka chin pen ya pa tha den re ki ni ki ai ki ta ne len ka den fat ba ki bor jong ki pulet la da tam na ka department jong ni la ya ka ban
le la ni ban tek la kam ndrei ka shom hakaan ba ki nakaliang jong ka office jong ku deputy commissioner ula e ban tek la kam kini bat nakibor jong ka an ki ba la ban ne ya ne bat na ngai ku na tek isnom ki ba pher ki don ya la jong ki an ki kendon ba sha ban hiar ban lek ya ka ban sho do Jadi kita don lek ki ban le hado ni kisni ba ki por ki ban ta ki nga khon e phi ba ngia we e phi ni we on ba ni wan hang ni ba ni bernen persipiti dan mereka dah kalau tak berani ni ada kan ni ki ki wa di nama kita nak khot ngai we phi kham kam ni phi ni ki snok ki ba ma jan hang ni ba sisa ni dan kata kam sin ka jing e tiklam ato ni dah ni do tidak wa ki le ayu ya phi la ni kwa bam hado kan no ban penjak ada kitra la let's say she drop ni la ban bang shi yin la da we na ka yin jom phi lek ban lek kwai thì có một là đầu quay bật lịch bằng ID ha tôi chỉ drop thì là mua bằng bám hồi cái gì trong phim như đúng là chỉ drop đến đây vẫn đi liên quan hả cái chính cái tham hay là có lòng bàn tôi là đang đi qua cái gì lệ đi ta thì trong bằng tôi không tâm hợp tôi đâu nhà là vì chỉ là những cái cam được quay long quay rồi dia bằng ini lah ya kaban semua kena là dia bằng kawan sawat ni ban pa ching bam ki do kha ban dan yo ban chim chut ka wei la ne a tu di ban ne kan ban ban ka jing le ka jong yi bang yi ni ai ki do kha ki sum bai do kha ka long le no ai ban ngin de yo i fi ru ba ken he ken san ken chi ha to hawa ban ken sa dam ru na ka liang jong usiem ba u kwa ai ka ban declare ya ka kom ka fish sanctuary hang to ha bo ka a chaneng jong ka to ka jing thieng ha bo wa kri ha ka bang ila yo ban kli lim ba ka ni ka ni sa jan Kabaladap bangi lala ban play dengan bau mudi bau play kan dekat skim bat yo iba tu kan dekat wei nak jaga ka bakring kan dekat tourist spot bala bakring kinong jo kai bat kiwi ki jaga kila ka ban mansyak tengah bat kan ai kam ai jam ru ya gitu ki parasnong para thau dan hang tu ajan jo hai ko ba kan long rusi du ka ban ketiu ya kayo pakak ha ke em lang ka sa lang bat dadangi yo i sakhi ya kita ke jingdon tiba ni khot eka ka biodiversity dan ni kita tidak kha tidak tidak nak dan ni hat terkibat kan long ka jing ton bahkan long ro ka jing kani kana ya kamariam bahkan penjot ro ya itu kisno ki bana jan te nang ni kana khot ka tu na lewer ni akan ni ko betul ni terina ni na kalian jong ka department nang bang ni ru ni la ban sai ni pi da pi sai ka istim na da pi kwa ban ni kai do kha ban ni tong do kha ini abu ya kita ke ini ai kita kiskim ki bede ba ki pungri do kha ba ni sala ken ba ni tom ba ni les mo ba ha ka sno ki kha ki jong ni lu ba ni yo kita kiskim bu ki bede ba ka community pon ka ba ni ai ye ki pung jong ka sno de hang ta mi la ba le ta masa shi sin fi snam da ka ba ni di ben he ben ha sa ni do ha ha ki pung sno na ni di community pon hak snam al hajar sanen hakapor ba nang nang shlong Kidon ki perlu ki bayar smart dong fai do. Haki si thua deng dong ada kita ki weekend ki bai ong. Saya aware. Yang ini lek fai do no. Ngau sai. Lek sawa kri na ba kami do. Kata kadai gajing sisa ka ba ngasih yo so ki pol ki ba muswa. Re haki ni isgi ba de ke ka ba wan magi ki ba smart ba ban man sene re kim ju wan shu. Tentang apa ngalada sini ngongi ki pulau Jawa boleh suji awan show apa musaf ya smart Malaysia kri yang nondok show prasno pratau lada mangi ya sumar ya kini kijing don kijing em ki boble ulah tau kade kijing kaku nak kumta jungi hi iwe kandiat nganiatai holor ki an ki bate ya ki bro ki ba le ikini ki kam lada ki pai haka kendon IPC kenapa yang section aspa punyo kaboong ba uno brio uba penjot ya kaba kampai ba ula bangat hakendon yuki an kawa kri kumangile keren do mane kamde simbet jongno ne jong sisnong joganor kan kasno kane kade ka pai ba belum kam de pai ba Hagan di section aspa punyo IPC kedau ya kata kau lada uno no brio uba IB lane pelombi ya
ungat kendon kebaas pak punya IPC. But ladayo kiam dia pun kini kibreu ungat kacing persaja jogaan. Ulapan sa bendi, ulapan sa kain, baru hakajuk kopor, ulapan ngat beroar teli. Barka sa barka sa kain. Hagini kisni kita kiladon kijaka kiba kidon kisnong kiba lasdang persa ya kidoka kiladon taki fish sanctuary hangne hapo mekdia jungiro hari khasi jungir gadon hapo garohel sur gadon kuba hitte bah hapo garohel sa kawa sipsang pada village mengi kibai i mengalai i dal kidon khmat katno kajing itenar tu dakha kiba per hapo kawa sipsang kidon shibun jaj kidoka kiba don tu te prakasi parasna prathau aba PE gumtu ba kiwe kijaj banriu kiale banri ban yadai gitu kha sebele mangi ikwa ban peniak no eki susu ladagi pai halor ga an kidon susu ki an ki ba te eki balada don mono ki ba penangkam da ki bom ban peniak ki do kha kadon kataga an ki bom ga Indian Explosive Act hamne ru lada penangkam lagi bom kila abangat haki kendon juga an katung balate kila bahasa aset bendi harusan senam bat kafain kila aru bahasa ngat bat kasakset bat kasafain teparalok balehin wa banbu ila deh kajinge nata susu ladang ipet katum kini ki an kiba ka sarkar lane kayung besar kalabo kidang don susu kindapai ka section south pa arpupra IPC kabakhan ya uno beri berpeniap ya kimrat lane kino kijajing tau kibayim kertup biar tidak kan ya kenderu lada ngilap kaan kingat kasaset bendi kuma Arsenal bat kapan nanta lada di pesusu katung kaan joga fishery act hak praspa tendai punyau kane kaan mudur mapi nadu kisnya hak praspa teladon Bahkan kaan kalakang ya kibreu kino kibreu ban penangkam ya kasun ban wi haom lane kino kijaj bi lane kijaj kiba long bi ban penangkam ban pensniu ya kaom lane penangkam de kino kitiar ban kiem no kha kane kaan kadon lese ki fishery department kitip ya kenegaan te nak kata makiru kiale ban pene ban persa ya kidok kha kibadon makina kalian juga department juki kiale ban ai kiskem ban pene ya kidok kha te balai mangi kinok nong song thau ngit penjot ya kidok kha haba nakalian kajong sarkar kadang ile ban penne ban persa igi jingri jiwa ajing matoi hi yang ikibreu nanta susu haka section kabahan reu jong ka fishery act ka ong susu balada lap ya uno breu oba penangkam dan kino kitiar ban kami kidokha ungat haka jing persaja kabal ar benai rengkap berkefai ban kecing saja de nalo jo kata su nak office dum DC lada ki pencari ya ka section 6 pa pusau halor de kawa kri silenter lada don ki badang le persya nalo jo kataru gengar katum ka kendon juga an remangi kuki police department in batai phi ba
Lada kino kibalik persya ya kane kaan kaba udisi lese lada upon jeri ya silenter jo kawa kri kadon kaan kaba te epi hingat ka jing persaja kaba hendru benai rengkat ba kafain te prolog nganum punya ngafia tu epi ba hakisno kitaro ngatep kisah don kian maka senang kisah senang bahkan jong ke an hapo senang ko thao nalor jong ke an senang kidon susu ki an kiba kasorta jong gari dia kalabu pala dapi jele persya kini ki an kinat ha kajing persaja kabahar bo kartung la jong ke section kartung ki kendor ba ka an kalabu de Lada ni kuat ban light nak kini ke berkhoi parasnama parasau ni persyam ban penek ban persa ya jingri di bawah belai ulah thau ulah ai ni lada pisange no ai kena kecing sodo lada kajing penjot ya kidok ha hawa kri lese kawa kri ha kowe kesni kan salong biang kom ketu kawa kri bo ba miswa apa kidok kin bon biang kin roi biang kenamba kiwei kibahadin habot jongi kikut kiti jongi kindio bani ya kita ki doka ba dom ko akhiri ijai doka ki ba per